Kumsi bentana ke sin jam bante lakam ya ke jing sapriang jong ka klam COVID-19 u MLA ke jirang uba sostene sotun hak si pele jong to yo ula pha sendre dawai penyap knyang hak jaka sumar pat ba bat ki jaka ki baju lum pat ba hak than western ribhoi Uneu MLA rengkat ke jinge trelang bad UMDC ki lehir jurip shwa po kathan ban pet iki jaka ke idon kam ban sendret dawai penyap knyang Haswa bun pa ke kenhuan bakan le ke badan kam na ke benta ke jinge dai ki pat ba bakan lat ke jing ma jong ka klam ki jaka balasin red dawai ki kintop ya ka war mau sau PHC ka pathar khama CHC ka pathar khama police outpost ka office jong block development officer ke jirang ka station kali jong ka pathar khama bat ka yo han new jirang u MLA ulapan urlong ya ka kam rengkat ke jinge trelang bat ka Meglaya Fire and Emergency Service balayarap be tengkaru da ka CMJ Breweries bernihat Habak ranch kino to kubor ke distrik Ribhoi uba sustenance sotun uloong bangane ke jing sendret dawai kadai ke badan kam banle agathan kabadiru ka weni kilat bantek lakam ke jing por jong ka klam ka balapen ki iwen ke jela kari bat ke perthai bro ko bai uniu nong dikmat lopen paw ke jing snongo ikinong ngalam di snong di senglong keme bat ki seng samla ki bele mi renti ban pen khot ikin jaka haswa ban sendret ya ki dawai nya kumba ketin kong ka jingkhut kalong ka wan yalam ya ka jingkhut jingkhia te ki rangba bat ki senglong kme kilaya ai jingmot lang bangini le ya ka cleaning drive ya ka jingkhut ya ka PHC CHC jong ka war mau sau bat parakma nang tang layo ban spray dawai hakabide bat ka PHC war mau sau CHC jong ka parakma nang ta ya ka station kepada Haptarkma bat kumju ya ka station kepada ha New Jirang nangta bat kene ka office jong ka CNRD Jirang block tinga ngilai poi hagba yo ban ai bat ka spray bagi kene dawai jingkarpat ka jonga ya baro ki soda snong ki nong ket kam snong nangta ki board ki badai pej ki hima ki paper bah kene ka consensi baken ai ka jing trelang bakumno bangila banjele ban yakun ya kene ka jinge kapadon hakmat jungi mata hakaba ke jinge kabangele persa e kene ka kama kabangele yau COVID-19 ngapen pau bat ngakarpat ya baro ki panong soknong bakin ya corporate bakin ya trelang ringkat bak sorkar nang bangila ban rat dingkong ya kene ka klam kapadon hakmat jungi mata